khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka dorbar tlang jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ka la sdang mynta ka sngi ka 20 tarik u Risaw 2021. U Deputy Chairman ka KHADC u Bah Elwyn Sawkmie uba pynïaid ïa ka dorbar u la pan jingmut na baroh arliang bad na ka liang u CEM bad na ka liang pyrshah ki la shim ïa ka rai ban bteng ïa ka dorbar tlang ha ka 8 tarik u Naiwieng 2021 na ka daw jong ka jingdon ka election shiteng samoi. Ki la shim ruh ïa ka rai ba ïa ki mat kiba dei ban ïatai mynta ka sngi yn sa ïatai ha ka 8 tarik u Naiwieng 2021. Ïa sdang ïa kane ka session bad namar ba u sniang jingpang COVID-19 u dang don haduh mynta ruh, kumta nga kyrpad ïa phi ki para members ba phin bud pyrkhing ïa ki protocol ba la bthah da ka tnat health jong ka sorkar bad ïaleh katba lah ban shong kham jngai iwei na iwei pat bad deng ruh ïa ki mask. Te nga sngew ba ngi hap pyrkhat ïa na ka bynta ka jong phi ruh, te nga sngew ba ngan thang ba ngin adjourn shuwa ïa ka House, ka jingbit ka jingbiang ka jong phi kum u Deputy Chairman ba phin buh pat ïa ka sngi ban pynlong biang ïa kane ka session. Te tang kane na ka liang ka jong nga, nga kyrpad ïa ki member, ïa ki nongïalam jong ka liang ïa ka, pynsngew ïa kane lada ka long ngin mynjur. So, Mister Deputy Chairman Sir, kumba phi la ai jingmut na ka liang jong ka chair ka jong phi, bad kumjuh kumba la pynsngew na ka liang jong u Leader of the House. Na ka liang jong nga, bad na ka liang jong ngi kum ka senior ïa ka ïa don ka jingpyrkhat. Khamtam ki paralok jong ngi ki don ka Para ïa por ba u CEM. Ïa se, khamtam ka ba u ïa por. Ïa kane ka nongpynbang ka platform. Kaba ngi ïa kren pynsan ïa iwei. Na ka bynta ka leadership. Nga tharai kan biang Mister Deputy Chairman Sir, ba nga tharai, da long kaba lah ïa ka item mynta ka sngi. Naduh ki question ki report na committee ruh. Ngin carry over ïa ka next adjourn session kaba katkum ka jingsngew ka jong phi na ka liang ka schedule kum u Deputy Chairman. Mister Deputy Chairman, nga ruh nga mynjur ïa kata ba ïa ki list of business kiba dei mynta ka sngi baroh ngin rah ha ka first day jong ka adjourn session. Ba ka ïing ka la mynjur ban adjourn noh shuwa bad namar ba ïa ka result yn pynbna haduh ka 2 tarik u bnai ba 11 2021. Kumta nga ngeit ba kan kham biang ba kan bteng ïa ka sien shong dorbar kaban long ha ka second week jong u bnai November, kata ka dei u 8 tarik u bnai ba 11 2021. Te ïa baroh ki business jong mynta ka sngi kan sa take up ha ka 8 tarik November 2021. Ka ïing ka pdiang. The House stands adjourned till Monday, the 8th of November 2021 at 11 a.m.